Coverage bone pigi pai ba ba e se sen pat ngapri sobha e pi ka Voice of Kasi channel hal kan ga singi ka bamenta te pai ba ba e ke e ka banga kwa ban kren na kaliang jong ka Voice of Kasi channel kadau kalong banga kwa ban pensai pigi pai ba hal kan ga singi ka bamenta berkadan ka wi ka content ka banga ban pensai pigi pai ba jong ka bri uhin nyotra tela da pi kwa ban yo e ka ta ka jing sai ke e ka ta ka jing pensai Tesngap ikan ika video nadu ke bestang, bat hadu ke bakut te pinsai syai bah. Te ikan ika por ke bementang anam simsu ika por tong ini lej no wood syakataga bentang ke bangan pensai piki pai ba jong ke beri uhin nyotrap. Saya sin ngapriang sobai piki pai ba be kiba share kersan ya ka Voice of Kasi channel bat kum juru kiba page bat kiba like bat kiba share ya ki video ko boleh sibun ni ka jing sibun men sim jong pi bat nganget ling ba ka ni ka channel kan long ka jing ker khu pi kan long ka jing ai jing mut ya pi ba kum no pin tei pat ka jaj ben reu bat kum no pin yatli la ne kum no ba pin e ki pateng ke ban sawan te ka ni ka por ka ba menta ko ki paj ba bi ngakwa ban persai kum ne ba menin I Honorable Chief Minister juga State Mekalia Konrad K. Sangma ikan tho ika parti VPP. But kikentin ya kaba Ukran kaba kan tho kilongkum ne. Uong ba ka parti VPP ka penduk bor ya kirang ba snong ka penduk bor ki hima ki right. But day na kata kadao nasakwa ban pensai piki pai ba jong ka beri uhinyo trap. Baling haban pensai kadao ka long ba ki pai ba jong ka bri new trap la ni ki khasi ngayo I haba ki yo I ki no ki news ki kloi baban ngai haba ki yo I ki no ki kubor ki kloi baban sungai kelam da bisar kelam da pej benia kelam da perkhat ba na kata ka dau na sakwa ban pensai bat hakini ki singi ki bal adab ro kadon ka jinga ki kadon ka jinga klumar kadon ka jinga syok yadat ki briu bunsin ki kan tho bet ya ka seng KSU la neka seng balang te ki klam da perkhat ba to ki dei ne amaki ki klam da pensong nong rimba na kata ka dau ba ki paj ba jong ka bri un nyo trap ngayo I ba ki koloi ba ban kan tho kani ka ba kan tho klumar kani ka ba su pen rem klumar kani ka ba su kren klumar klam da perkhat la ne klam da wat chwai ka jing sha hadin ka wanra ka jing le ran la da kam dei kata ka ba ngingi kan tho klam da pensong nong rimba na kata ka daw ko ki paj ba bi it yo le se don na preng jong pi ki ba song thu bakla ling ba ka jing kran jong I Honorable Chief Minister ba ka parti VP ka penduk bor ki rang ba snong ki right bat ki hima hakan ka por na ka liang juga Voice of Kasi channel ngakwa ban persai ba ka parti VPP kam dei ka ba penduk bor ki rang ba snong kam dei ka ba kwa ban kini no e kata ka bor ki rang ba snong la ne ka bor jong ki hima ka bor jong ki nyung sensar ha kum ki sim la ne kum ki right kam dei ka ba ka parti VP ka kwa ban pendu bor em kam dei kum cha hari ka e ka banga kwa ban kren ha ka por ling ba ka lanbil ya ka ba ka parti VP ka pen kala kandidat ka long ba hakini ki snam ki baladap la ne ha ki por ki ba manchwa bun ki briu lani ki paradok prasnam jong hi haba ki bat kum usim haba ki bat kum ki rang ba snong haba ki bat kum kita ki briu ki ba pej ya kendau ka siap kendau rai ru kum ju haki por ki ba menswa ko ki paj ba bi bun kini ki briu ki ba bat ya ka bor kum ki rang ba snong lani ki right lani ki ba sensar haki hima kum ki sem ya ki jaka ki puta la ne ya ka khandau ka siap jong ga jaj benru ka sibi ichungi ki di pathar la ne ki di klumar klam da pej klam da perkhat bat om tangkata lingba kani ka jing di pathar bun ki ni ki bru simat ki ru hespa ki le thit ki jaka kat ba ki kwa kadau ka long ba kita ki rang ba snong la ne kita ki sim la ne kita ki bru ki babat ya ki khandau ki siap ki babat eka bor kam tam haki por ki ba menswaki ki di pathari ki ya ki jaka pata na kata ka daw ka parti VP ka kwa ba omdei bandi pathari ki jaka ki pata ya ki jaka ki puta klem daya tip lang upaj baru teke ka jingma ka daw ko long ba
aga hakipor ki ba menswa aba kini ki briu ki babat ega bor lane ki babat kum kita ki bor sensar snong lane ki nong sensar haki hima ki right pun sin ki yo banditu kini ki jaka ki dikat ba kimon badena kata kadao ba ka ap ka jingma ya ka chat penru ka sibe i chungi lada ka khandau ka siap lada sudi klumar klamda tiplang upat ba te dena kata kadao ka parti VP ru ka wanra ya kata ka bor ba upai ba ru ude banyo ka bor lane upai ba ru ude banyo ka jingtep alada di ki kandau ki siap de bandon kata ka jingatip lang lane de bandon kata ka hok ban pen ilang lane ban pentip lang siki pai ba jo ka bri unyo trap de tang kata ko ki pai ba bi kam de ba ka parti VP ka penduk bor no iki rang ba snong ka penduk bor no iki taki sim ki himala ne kita ki right kandau right mo kamdei kumta henry kadau kalong baka parti VP ka kwa ban perking ban sudi pathari ki jaka kam kwa namar balai kan ap ka jingma ki longden ki manden bat ya ka jaj menru ka si jongi barok kawe na kata kadau ko ki pai ba bi e ling baka jingkran jong i honorable chief minister jong ka state meklia na shukwa ban kran kumne Hawat ka jingkran jong i ila syukran Henry iklam datip kata ka nongrim ka baskam jong ka voice of people party ka daw ka long omday ba penduk bor hirang ba snong Henry ka party VP ka kwa ba kata ka jing sensar kan long ka bahok haba di jaka haba di kino ki jaka de ban yatip lang upai baru omday ban sudi pathar klumar ya ki jaka ki putala ne khandau ka siap kata ka ai ka jing man thoi ki longden ki manden la shai le sngi ba ka khandau ka siap po chalam khala jongi kan ne bat omday ban su di pathar kat ba kimon na kata ka daw kamde ka bakni no ya kata ka bor ya ka baki nong sensar kum ki rang ba snong la ne ki hima la ne ki right habanga keren ya kata kamde ka banga kan tho ki ki breu ki ba menswa ki adi pathar ki jakap ki puta ngamde banga kan tho ki Henry bun ki ba keren ba kita ki breu ki ba menswa ki ba sensar haki hima ki right ban ha kum ki rang ba snong bun ki bla ya di jaka klumar ki la di pathar ki jaka tenga suong kata omde banga kan tho te wat song tho bakla te ngakwa ban percaya pi ki pai ba bi baka parti VP kamsha ban sudi pathar ya khandau ka siap jong ka jaj ban ru kat ba mon te Henry de bandaya tiplang upai ba ru namar ka bor ka baka parti VP ka kwa ban pen kubor menta omdei tangi taki MLA omdei tangi taki MDC omdei tangi taki MP omdei tangi kata ka sarkar Henry ka kwa ban pen kubor yo upai ba uba thung ki kum kita ki breu kin kum kin nong sensar te pai ba bi nga kwa ban kren khendiat ka nga por omdei bang akan tho mo Aku akan keren sepang Honorable Chief Minister jongka State Meklia Konrad K Sangma. Haba menin ikan tho ika parti VP. Balai pat keren sepang ka JH ADC hapo Jawai. Ya kaba kala ai kata ka kalat dan ka ai kata ka kabu ya kan ka Sri Siman ban wanra angte hapo Jawai mo. Balai keren pat ya ka JHADC ya ka bakas bun ki trading nation ya ka ba la ai shiki barjala fi na kata ka daw pi ki pai ba bi pi de ban so thu ba ya ka jingkran jong i menen kalong kumba syukran tang ban pen tho bre ka parti VP te Henry ha ka jingsha ka parti VP ha ba ka le ka no kam dei ka ba shule klumar klam da tip klam da perkhat ya ki longden ki manden lane ya ki try muluk na kata daw ko ki pai ba bi nganget ba pila shai ya ka jing bersai na kaliang jong ka voice of kasi channel bata banga keren kumne omdei banga kan tho yu ta chief minister jong ka state meklia ru ngam kan tho an ringa keren ya ka jing shisha kenang bagi pai ba jong ka bri uhin yo trap kinong kita ki briu ki ba start ki briu ki ba sian ki briu ki bom nget bit ya ka jing pensai na ki lat pathai kubor klam da tip ya ka jing shisha te pai ba bi long klan long slur tungin ya teli bangin ai ketika mon ketika diang ya ka ba ngin kersan ya ka voice of people party nang ne syakmat kam tam hakani ka by election lada mapi bar mangangi penjob ya ka parti VPP hakani ka by election arajar pralete
ngilay ya ka jingjop ka bau blay le isnay ya ka judge benru ka CBE chung ngin ya telino mangi kan balay ngin shu ailat ba ki wei ki judge benru kin su khen ben ngi ki khasi ki chat ong mai ba ki khasi kim poi re she ki khasi ki de ki khasi ya bishni para khasi ki khasi ki de ki khasi ki ba ya bam para khasi ba ki ong ru ikan ni kentin ke ba soma ba so tenat ba utlan kasi ubam para kasi tenginom ailat kum kita ke jingkran ki ba penduk jingkerman ya ka jaj penduk kasi bi jongi ngin penyap ngin penduk no ikat yo to utlan kasi bangim desu ban ya bam para kasi han ngin ya tali para kasi te khobele shibun paj ba bi sanang kershan ya ka voice of People Party Batkum Juru Senang Kershan ya ka Voice of Kasih Channel. Saya like, share, subscribe la di pesan tanat ya ki video juga. Khobele shibun, khobele nang kerku